Jingpule nak Taiew Paulus bakho ki Kristan harum kalenong bakhalai gerkhot ka bapra ru bishpo wat kit rami hanu lai chang banya mar kaliang na bau tau bi yalau para briu ula pendep ya ka an ya ki hukum phenom klim phenom paniam phenom tu phenom ikwa thala bat ya kanu ka wei pan ka hukum lagan thop lang hakane ka jingong phen ya lau para briu kumbai la di hi ka jing kam jule sniu ya lau para briu namar kata ka jing kalong ka jing pendep ya ka an ka ktien jong utrai kasam si spak han ar ka biang lut na ka bencau briu balik sebon bad ba ai kaliang sok briu ubating burami utrai basngob ha shibun aki hukum jong u ki khon ki ksiu jong u kin sakrabor ha ka parthai ka pateng bahok kan salong ka basuk ka biang lut na ka bencau briu balik sebon bad uba ai kaliang ka jing shai kami ha ka jing dom na ka bencau bahok ulong ubasbon bais nai bad bahok ka biang lut na ka bencau briu ubalik sebon bad uba ai kaliang uba peniat ya laki kam kijam da kahok kabiang lot na ka bencau briu balik sebun bad uba ai kaliang da ka jingklut mensiu mu ai ki beduk kahok jong u ka yeng skam junom ya ka bor jong u en sekantiu ha ka buram kabiang lot na ka bencau briu balik sebun bad uba ai kaliang ka Jingpule na gospel wa khoi kat ku mulukas kalenong makhat saw rekhot arpusan du balai pulai kipai belim ki ai lang bar jisu te la phai bar ong haki la daw no wan shanga mod isi yalau kpa bat yala ka kami yala ka changa bat yala ki khun yala ki henmen ki parashan rang bakan thai haoj bat wat yala ka jingim la banlong sunran jonga jar bomba yala ka ding phna bat ubut nadien jonga la banlong sunran jonga nabaw no na phi bamut bantai ya ka kut ubanom shong shua bat kenya ka jinglut jingsam ladaw don kat ban biang man pendap ya ka lemda kumta endawla seng ya kanong rem bat la ban pendap baro kibayu iya kata kin sedang bandreki ben ya da ka baong uneu briu wala sedang bancai henry la ban pendam lane unos iem ubalik ya le thma persya ye we padus iem ubanom shong shua bat ya mir jumut ladaw la dak shipau hajar ngut bani aireng bat uta buwan tur persya ya daki arpau hajar ngut ladaw sngola kadba wei utaw wei pat udang don shajangai ba unpa kinong lam ktin bania kendo ye bat ban pan ya sok hagaju korukom no na phi ubom ino lut kat kabau don la banlong usenran jonga ka gospel jong utrai